balai bat ka ai ka daw bala khat ya ka kerteng jong u da u pile kadai tang ka jing bakla ban khat namar sham la shai satya karukom kena hanrei kani ka kerteng tang baka pau hapo jong rui ha Brazil hanrei baro situlup ka perthai katip ya ka kerteng jong u pile ka kerteng u pile kum usim ya kai football jong rui Brazil ubala banana mru hasitulup jong ka perthai dei satya ka kerteng ka pura ka jong u hanrei kadai tang ka jing bakla ban khat kerteng ya wei urang apkol ubom da dei than uba ponam hapo jong rui Brazil uba ka kerteng jong u kadai ubel namar ka jing thlun ban kran jong u pile ula kena yu ubel da u pile kat hadu baki para class ki jong u clear khibeng bat khat sundan ya ka kerteng jong u da u pile bat kani ka kerteng gra long pan ban ka kerteng ba pawnam ha situlup jong ka perthai ubel udai urang apkol ha ka ba ukpa jong upile ru udai urang ile kailang bat ka te ka kinhun jong ubel bat upile usngotanat ubel hanrei namar bo thlun ka komkren ka jong u la satia ban kenno bel hanrei ula kenno penban pele badai na du ka ta por ula yo ya ka ta ka kerteng sin ya u da upile ka kerteng pile ka dei tang ka kerteng ba shukhat hanrei ka kerteng ka pura ka jong u udei Edison Anantes do Nascimento bat kane ka jethu khana saphang jong ri ka kerteng jong u pile kalong kumni haswa jong usnam si Jarkhandai spa san phofra bagandon ka jela kai World Cup hapdeng jong ri Brazil bat ka USSR ha ka ba ka stadium ka slay de ka jingman hanrei unong batai ya ka de ka jela kai ula shuwo nia bai tang ya kurkom yele kai jong ka Brazil bat ha ka ju ka por kane ka jingjia jong ka dur hapo jo ka kamra kliang jan jong ka Brazil ha ka ba ki rang yele kai ki ba dangri tam ha ka history jong ka Brazil udai upili ubala itho ru ya ka kerteng jong u hangta nangta ga ji thu khana ga phaibyang shaki prasnam manshwa ha ga ga kunhun jongi khna ki ba trei kum ki nongpen khu chuti ki prakhat saphang ga kam yele kai football namar ga jingduk ga joki kim shamla don satya ya ga ball ga shisha kila lum ya ki jan ki ba jot hakaleng saudong jong ga ta ga jaka bat kila khum ya ki ta ki jan jot bat penlong ya ka kum ga ball kila sedang menire kai dak ba penher ya ka sha ga tunum jongi bru ka ball kam shamla hapshu shekhandau hadin ga ta wei na ki khna ubla tip ya ga kerteng jong u da udiko ula wan sha ka ying de ki jan gi ba jakhlia bat ula shakmai halaga jong ga kmi ga jong u naga ta ga jingjia ukpa jong udiko bat ki wei pat ki de shong ha ka wei ka dukan bane snap ya ga ta ga jela kai football life kabadai hosnam sejar khandai spa sanpho bagadon ga jela ka jong ga FIFA World Cup hapdeng jong ga ri Brazil bat ka ri Uruguay bat ba ro ki kerman bagari Brazil kan job ya ga jele kai ki khna namar ka jingkwa jong ki ban yu ipalat ya ga ta ga jele kai kila kiu shatunum jong ga ta ga dukan ban yu snow ka khubor jong ga ta ga jele kai hanrei ga ri Brazil kala remno ha ga jele kai bat ukpa jong udiko ula snow sik thang bat ula jaw umat hangta namar ga jingremno jong ga ri Brazil kat ba gidang pet ya ga jele kai udiko ula kular ba haga wei kasngi usala ban penjok World Cup ya kari Brazil bat usa penjok World Cup ru season kasngi bat ula ong ba ngakular ya kani haga step ka bobot ka kemi jong udiko kala yalam yu ban trei ka kam ka ba makaru ka ju trei man la kasngi bat ka taga kam galong ban pen khut ya ka ying kala thu u ba ukpa jong u season ula don ya ka thong ban long kum urang yele kai football hanrei ula kut na namar ba ka jingmen sao jong ka gajat ka jongu naga ta ka daw kwa satia ya phi ba phnmat ya ka ju ka pot kumba ukpa jong phi ulamat kumta haba umi naga ta ka kamrashat ka kinhun jogi khna shanrang gi baruspa kile kran sa phang jong gi ta gi rang yele kai football ki ba pher udiko lo persang ban lek ban snok tilang bat kini ki bru ki baruspa lingba ka jekran bat ula kedeu ya kita ki rang yele kai football jong ka ta ka snang kata saphang jong ubel ula ong upele umla ban kenno satia ubel bat kita ki khna clear khi yu kila kran ben yu daga ba kila penbot ru ya kata ka jingong ga jong u daga ta ga kerteng pele nadu kata ka khlmat kila sedang ban khot yu da upele kum ka jingkran biria yu de hangta ga kmi jong udikoru kala wan bat kala ong yu bon panmap no ya kita ki jingba kala persha ya kita ki khna hanrei sham la le ya kanu gunu ga jingba kala hashwa bo udiko unlet no khuk khak ula sim ya kata kot khubor kabala wanra da kita ki khna ki bruspa bagi kran saphang jong kata ga jele kai football
hadin kata udiko bagi parlok ke jongu kila rung ya kata ke jile kai football kidei ki khna ki baduk kim don watang ye ki uniform bagin phong hanre ki longpat ki khna ki batbit bha man ba ki le jele kai ki jujob barabor ha ga ba khadu kila yo lat ban yo yele kai hangta bat kila poiru sha ka final ha ga ba kila yo ru bani kadu persha bat kata ke kenhun kabla kren bin bha ye kenhun jong udiko bat ka kmi ke jongu kini ki ble kadu persha kidei ki khna ga kham he bat ke belak hamdon le se kata ga buit ban ye le kai bat khuk khak kila sedang ban yon ye ka tim jong udiko bat kila khot ru ye ki da kita ki khana ki bomdon watang ka juti ru da ga kila kuran ban ye ki udiko ba ka kenhun ka jong u kila rai ba ki don kam ye ki juti na ka bata ga jele kai final persha bat ka te ki kenhun jong ki para khana ki ba kham ruspa compare kat no ka simpor hadin ka ta ga kenhun ka la thau ye ka wei ka buit bakan lek bantu ya ki so snapkor batkan lek bandi shakiyo banthit ye kita ki juki second hand ki junki ha ka por ba ki lek tu kila lek bandi ha ki jagadi bat kila shabe nangta hanrei kini ki khna kila phatno nangta na kata ga yo ye ka baki kila persang bandi ya kita ki so snapkor kita ki wipat ki kenhun tim kila poibyang hangta kila kran bain ye ki hangta ha kani ka por udiko lo bitar bat ula kenjat ya kata ke jingking bat kala don ru ke je sho ya dat hapdeng jogita ki ar kenhun ha ka ba udiko lo wan pha che ying harungkat ki dak men saw ha ka mat ke jongu ka kmi ke jongu kala kli yu kumta ula thok ye ka kmi ke jongu da ka ba lo ong ba ula sha sho ha ki nong hikai ke jongu ukpa u jongu ro yo snow ye kani ula her shapo bat ula ong ba dei ban khuslai unsa kren yota uno hikai ha kini ki sngi ki banwan bat ka kmi ke chungu kala mi no na kata ka kamera ha kata ka linti bon lech sa kata ka jaka ju ka jingtrei ke chungu ukpa chungu diko le thu ha u bawla de ban tip ya kata ka jing yesho bat ka ji re kai ke chungki ha ka jaka bon snang yu ula ai jingmut panban yu diko baudai ban te la kam ye kanu ku du ka jing sngo bitar ka chungu bat ban ju ba pru ye ka leng persha da ka buit da ka jing bitar haba uli sngo ye kani ula pensi sha ye ka ta ka jing kran ju pa u jong u ba pleng u krishan ye u diko ula snow kman namar ka ta ka jing yo mensim ka chungu ha ka ba khadu ka ta ka sngi ya ka ba ka dei ka sngi ka ba don ye ka jela kai football ka ba kraw bha hapdeng jongki bat ka ta ka kanhun jongki ta gi khna ka ba kham ruspa ki pajba ke la risar ka sur ka bajam na ka bata kita ki khna ki baruspa bat ha ka ju ka por ki la kuran bainru ya ka ta kan hon jong udiko da ka ba ki la pertaru ya ka kerteng sin kum upele udiko bagi parlok ke jong u kidang bun kam ban phong ya ki juti ye le kai ki jongki hanre kita ki juti ki he palat na ka gjat ka jongki wat la ka taru ki phong la ka phong ye kita ki juti wat la ki long ki ba kelu tru kumta ga ke jing bom byang ju ki juti ki jongki kila penlong ye ki ba ken suki bat kimla asatia ban ye le kai bha kila sha shim ka bu ha ka ta ka wei ka kan hun ka jongki ta ki khna ki baruspa bat kila sha thap kol ka wei hadin ka wei pat batang khindiat por kila sha thap hadu kumba riu gol la 0 udiko ba ka kan hun ka jongu kila du jingkerman bat bitar hangta namar ka jingsha le bain ha ka ta ga wei pat ka kan hun da ga jing bitar udiko lo bitar lap bat hangta ukpa jong uru udang yeng ban pekai ya ka de ka jele kai jogu khun u jongu kumta la sange yalade bat ula kut jingmut ban loit no ya kita ki juti namar ka jinghe palat jong kita ki juti bat ban yele kai no khlem juti kumba ki ke yele kai barbor ha ki surak harkat ka sap ka baki ke la don hi udei udiko ubayo ban thap ye ka gol ka baningkong ha ga ni ka jele kai bat ka ne ka la pen khnyo hadu katta gata ya kita ki pai ba ki bele pet kai hangta bat kala aiman simpat ya ga kan hun ke jongu ban loit no ye ki juti namar ka jinghe palat bakini le kai kumba kini ban long man la ka por ha ga bakum kata ga khilmat ka jele kai kala sedang ban kala khongpong ka tim jong udiko kala yo ban nyon na phang ya kata ka weipat kalyang jong kita gi khna ga khamrusma bat ban yo ru ban pan pha ye gi gol ka wei hadin ka weipat kat hadu ka bakut no ka jele kai kili yo ban thap man ru gol la san gol wat hapreng jo ka jingwan phai byang ka chuki ha ka ba khadu kila ram ya ka ta ka jele kai ka chungki hanra ki pajba kila lengo ya ka kom yele kai ka chungki bat kila sedang ban perta ya ka kerteng jongu da upele hadin ka ta ka jele kai kita ki nong diso snapkor bat ki briu ku chungu sa si sin pat kita ki khna kila sha lute bat kila sha be nang ta
kita ki khna kila marre sakhlaw kat ba kita sabe uwe na kita ki parlok jong udiko ula hap na ka we katnat jong uwe uding bat uni udiko ubala khot menta ya ga kirteng jong u da upile shamla kwa satya bat I marwe ya uni ukhna shadin ule rap ya uta uparlok bagla buri ya uhapo jong ka we gathlu ha kata ga khandau kendit uslap ulawan bat la jurbha kat thadu ba gata ga khandau kala twa hangta ha ga ba uta uwe ni parlok ki jong upile ula buri hapo jong kata ga kti kat thadu ba ula khlat no sisundan hapo jong kata ga jingtap jong kata ga kti daga jingpa jong ga donot upile loan phai chalaying hakmat jong ka kmi ga jong u daga ba ula kanno ru yalade halor jong ga jingdu no jong lu parlok ila ga jong ga jingim ga jong u ha ga ski ka ba bot ukpa jong upile ula lam no u ha ga we ga jagatre ga jong u daga jingkerman bo la ban penduna ya ga ta ga jing snusi ha ga donot ga jong u na ga daga ta ga jingja ga snusi yo parlok ku jong u ula persang ban yala ujong ukun da ka baw le kai ya uta usoping ban I ya ka ta ka jing tibet ka jong u haga kam yala kai football ningkong upile ula kentai ban ya sim mentalang bala ujong ukpa namar ka jingdap jong ka jingsusi haga donut ka jong u hanroi hadin khendiat porpat ula sedang ban yala kai lang batla ujong ukpa ujong u da ka baw la pendon kam yu tau soping kumba penlong ya ka bol kisnam ki yaj ha ka bau pile ula dap khat san snam ka jingpen sistem ka chungu ha ka kam yele kai football syam lala ban ino no satia ya ka kam ka chungu namar ula it palat ya ka kmi ka chungu ka ithu yu namar ha ka por bu julait ban pentbit yele de bad ukpa ujungu bat ha ka ba kadu ula manjur ya ka jingsha khat sha ka jingpetbit jong ka kam yele kai football ha ka jingim jong upile Hagaba Waldemar Direto ula pet ye ga jelakai jong u hagaba upile ula wan pai chaling hagawe sngi ula dap da ka jingkman hagaba ula labba u Direto udang ap yu bad ula ai jingmut ru yu upile ba unele kai no nakinu ki klop hapo jong ka ta ga snong hagawe ga jingjia upile ula pentbet bhai ya ka ta ka sap yele kai ga jong u kat hadu ba ula yo ba yele kai bad ka Santos Football Club ningkong ule kendu jing namar karukom yele kai ka jong u kre ka bala tip da ka ta ka but yele kai jong kinong kendong bat usyam jing sibun hadu banda yo ya ka ta ka jing hikai na ka ta ka slam ai jing hikai yu da ka jing tresitom watla udon ya ka ta ka jingla ka batang khindiat ka jong u hanroi ha ka ba khadu usngo thu ba umla satya ban pentibit yele de hangta ula kut jingmut ban lik phaino chala ka jong ga yin haba udang don ha ka ta ka jaka sangerel Waldemar Derito ulalap yu hangta bat ula keli ba balai ukwa ban lek phaino shalayin upile ula batai ya kata ga sap ka ba kerpang ga jong u ya ga ba kam la satya ban pedang da kata ga jaga aji kai bat uta uno hikai ujong u syam la pedang satya ya u Derito lo ong ba kata kar ko mele kai ga jong u kadai kata ga bertip da kata ga jele kai kenja lani kata ga jele kai hapo snang ba ka bakum ka jelekai kadai ka jelekai ka badang susdang da ki kenjamrao ula pen banaba ka jelekai jong upile kadai ka jelekai ka biang tam ha ka jingtbet ka jongu bat kane ka penlong yu ba un sha kanno ba ula jelekai lingba kata ka genja bat ka deiru kane ka jelekai ka penjot ru ka world cup jong ka ri Brazil ka bala penlong ya ka bakan sha rem no house nam sejar kendai spa san pau ha ka ba khadu uderito ula jele kat bala ban pensko thu yakani ha upile hatu udon kam ne em ban sa hangne bat ban pensisha ya ka ta sap ka ba u ula don bat pan iru shaka perthai lane ulai phaino shalai ying ru kum u khawput kata ka shong ha ka jingpur khat jong u ong u derito hadin ka ta u derito ula likno upile ula perkhat jelu marwei hangta bat ha ka khadu ula kut jingmut ba un sa ha ka ta ka slam ai jing hikai ha ka sngi ka babut kat ba ka ta ka jele kai karang yat upile ula perkhat bun ki ki rai ki berit haga donut ke chungu kat ba udang don ha kata ka madan kata ka jingpendu jingkerman ya baro arngut kata ya upile bat ya unong hikai hapreng jogata ka jelekai upile kendit ula kan mau ya ka benta ka bal hikai bala ujong ukpa ujong u kumno ula pensat ya kita ki shopping ha kata ka por Waldemar Derito ula ai mensim ya kata ka jingle ka chungu ula pencelur yu bat ula kut jengmut ban syanya haga jingla ga jengu ula shim ya gata ga bol bat ula pensat hapreng jong kita ki kjat ki jengu ya kita kino yele persha
ula penher sha hau kum ba penher ye kitiki shopping bat ula shoot bet persha sha kata gajar unong hikai ula pei daga jing bom poi perkhat ya gani ke gol bat ula ong ya upile ba un le byang ye ka kum kata sa season pat upile ro thap byang sa shi gol ka basngo tanat hangne ga long ba kita ki pai ba baro kila risa ya kata ka sap ka ba kerpang ka jongu badairu nadu kata ka khilmat ulala banele kai halaga jonga sap ko jongu kaba u uladon kat hadu ba kala penlengo yu wei po wei hangta bat ka nam ga jongu kala saprang halor joga de jingtbet jong unu rangele kai ubadang khna tam ha ga de kunhun hadin kata upile ula kiu kerdan naga junior team sha kata ka kunhun ka batbet tam hapo jongari ha Brazil ulayat saudong jongari bat ule khun persha yiki team ha baro ka wei kari Brazil hadin ka wei ka jinglai ula wan phai byang shalaying da ga jingbom khmi lenti e da ga ula wan ra aru ye ga jing ai sngob ha ye ga jing sam ga jongu kinthop ye ga radio jongu kpa u jongu ha ga ju ka por kila sawa ki jing pen mna ha ba ro ka wei ga ri Brazil na ga bata ga kinhun ga jongu ba un sala ban mi madan ha ga world cup kaban salong house nam sijar khandai spa san phopra upile syam langit setia jadi ba unsa yo ye ka kum kene galat uperkhat namar ba udai ubadang khna palat hanrei ka bla penkin de je u ka longba ulayo snow ye ka kerteng ga jong uru hadin bala pule ye kita ki player bla shajit ki ban sami madan ha ga ta world cup ka ban solong house nam si jar khandai spa san phopra ukpa jong u barobor ungait halade ba ukhun jong u unsa yo ban peni ye ka sap ka kerpang ga jongu hadin kata upile ula yo ban ya kendu ye ka kenhun ga jongu bat kiru kila pedeng so bhai u da ka jingman hanrei ki nong tho kot khubor klembu ri satia kila bain ye jela kai football ri khlau jong ka ri Brazil da ga bagila kamba ki ba kum ki jela kai football ha ka perthai kamla satia bagan pedang hadin kata u nong hikai jong ga kenhun ula khot yu pile bat ula maham ru yu ba umdei satia ban pendon kam ye kom yele kai jong ki ru khlau hanrei ude ban le kat bala ban but ya ka kom yele kai jong ki nong Europe ha ga sngi ka babut upile ula persang kat bala ban but ye ga jing hikai jong uta unong hikai hanrei ule kendu jing e shibon ha ga jing trei sitom ga jong ban se ula hab ban pendon kam no yele ka jong ka but le ka jingla ka jong tang na ka dau ju ka jing thot jong ka jing ma sao ju ka kho siu ka jong ha ga ba u doctor ula examine yu ula yo ru ye ka khubor ka bala pen pa ye ka do not ka jong bat ka ta ka long ba ka ta ka jing man sao ka jong pile kan sa pen long yu ba un hab ban sha kan tai no hapo jong ka kan hun ban mi madan ha ga ta ka world cup jong slam si jar kan dai spa san phopra ha ga ta ga mit upile ula phone se ga kmi ga jong bat ula ye thu ye ka ta ga jing man sao ga jong kane ka pen kendit hadu kata hanrai kala pen slur pat yu ban pen khlan shu yaladi shania halade bat sumar bha ye jingko jingkhya kala ong ka world cup kala stang bat ka ri Brazil kala job ye jela kai ki ningkong ki jela kai ki long ka e bat ka sitom bha bat bon ki player jo ko ri Brazil ru kila mensau hangta om don lat bandang I yanu hangta unong hikai ula kli sapang jo ka jing mensau ha ka ba ula leit bani kendu bau pile ula rung hapo jong kata ga jaka ai jisumar ula klumar jingmut haba upile ula persang barwan ban kerpat yu ba un sha yu ba un yo ban mi madan ha ka wei pat ka jingja upile ula ya ha ka ta ka madan bat ka kenhun ga jungu haswa jo ka ta ga jela kai gan sedang do bat uta unong hikai ula perken mau biang yu pile bo de ban bot ya ka ta ga rokom yele kai jong kita kinong Europe upile ula sha score bat ule la kai kum bala pha da uta unohikai bat ka Brazil kala job ya gata ga jele kai semi final persha ye ga Fran kan sawan hadin jong gata ga jele kai ha ga kala step ka Brazil kala shathap da ar lagawai bat ki player ki badon hapo jong ka dressing room ha gata ga jaka ha ba petje ki I kumba ki long ki bala thaj bat ki bala jram bha ka don ru ka jingsngo ka bom long shlur bha upile ula kli yu weini ki para kan hun ki jong u ba un bujrino yu ha kata ga kelamit hanrei unepat ula kentai ula batai ba upile shamla don ye ka jing perkhat kumno ban ye kai ula kubur ba ka jele kai jongginong Europe kadai ka ba perking bha bat ula pen iru yu pile ba uri le kai bet ye ka ka ba ula dep le kai man le ka po lingba ka ta ga ginja style lani ka ta ga jingla ha ga sap ka jong ka ba ula don lupa haba ka kelamit kelasdang upile ula le byang samadan hadin bola bakla ban ai ka bol
ula kan mau ki kentin jong we ne kita ki kan hun ki jong u ula kut jingmut ban te la kam ya ka ta ka bol ula thalan itan lat bha hapdeng jong kita ki ne yele kai persha bat ula penlengo i we po we lingba kata ka buit ki jong u ha ka ba ula ino ye ka bol halor ki noile kai ki ba shadin bat ula thapru ye ka kol ka ba phla bat ka ba itan lat bha kata ka jele kai kalong ka jele kai ka ba e bha ki pajba kilia risa upile ulanang sngows kham shu hangta uliyo ban thabyang sa artli gigul bat uliyo ban bat hatrik bat ula punjab ru ya ka Brazil hangta lingba ga ka jingjob ka Brazil kalayo ban bu ilade haga final joga World Cup joslam sijar kan spa san phopra bat ka jel kai final kan long persha bat ka ri Sweden unohi kai jong ka Brazil ula lum si jaka ya ka tim ga jongu bat ula hukum yaki bagi deban perking bha yagata karukom banilkai jong ginong Europe kumno banilkai bat ula hikai ru yaki yagita ki buit thamai kumno banilkai ula ai jingmut ba gideban peithu bha yakurukom yelekai jong gi rang yelekai jong gari Sweden haga por ka ba u rang ai yaga jihikai kumno re kumno ki player kali kendu jing e bakim samladon kinu kidu ki jingpen bha haki haga ta ka jingran lang jong kini ki artli ki tim hagi lat patai kubor haswa bagan donno kani ke jelekai final hagaba uno hikai jonga Sweden ula kran bain bha ye korko melekai jogi rang elekai jonga ri Brazil bat ungit skamba ka jelekai jogo ri Brazil kanlong kumba ki kele elekai menswa hagaba kele remno haga final kumba kilale hausnyam sijar kandai spa sanpau daga jingbitar bat daga jingsngo le ran uno hikai jonga ri Brazil ula bitar daga jingsngo skam ya ka jingkran jong uno hikai jonga Sweden haga ta kamit upile ulo phone che ukpa ujong u ba un batai u katno ka mensim joga jingsno hun ka ba dap hapo jong u bat ukpa ujong uru ulo ong ye upile ba un wanra ya barok ki player haga ju ka jaga kumba ulo pendon kam ya ka ni kom yele kai haga por ka ba u udang khana phila ban chane halade persha ye ko fran haga sngi ka ba but upile ulele kat bala ye ka kan hun ga chung u ban le bha ula shim ye ka ta ball ka badan ha ka ta ka hotel ula kenting ye ka ta ball klam pan hap shu sepo ningkong kini ki player kili shu rap yu u hanrai ha ka ba kadu kili snok tilang bat u haringkat ka jingyer khi ban pen shot ya ka ta ball da ka jingyer trelang ga chungki kat bau dang pek ye ka ni uni uno hikai ula ong ba kani ka de ka kam ka ba bakla hadin ka ta ula lumlang ya ka de ka kan hun da ka ula kan tho ba kani ka jingle ka chung pile kani ka jingle ka ba bakla bat ula ong ye ki ba ki de ban klet ye ka kum ka ne namar kalong ka jingle ka ba perking bha hapo jong ka jela kai World Cup ha ka jaka bon pen slure ki ula long kumba ula krup pen ban ye ka ta ka jela kai ka bomdei ula ong ba kani ka de ka rukom mile kai football jong ginang Brazil ula kan tho ye ki ban ong ba ka ba kum kani ka rukom mile kai ban pen i sha ka perthai ka dei ka rukom mile kai ka ba sudan tang haladi ha ka ba khadu ka por ye kai final ka lapoi ka stadium ka dap smam da baro artli ki kin hun nong krishan jongri artli ki tim u bisel ula sawa tang khin diat minute ka Sweden ka yo ban thap ye ka gul ka ban ningkong ka jongka ki nong krishan jong ka ri Brazil ki la peit da ka jing snow diao ye ka jingban ju ki rang ile kai jong ka Sweden ningkong u pile ula sham ching e bhai ki rang ile kai din jong ka Sweden hanrai hadin ka kin hun jong ka Brazil ka persang ban peit thu bha ya ka kom ile kai jongki u pile ula penbu ye ka ball bat ban yo ru ye ka gol ka ban ningkong hangta dei hangni ka ni ka kin hun ka la yo ye ka jing snow kham ka la yo ru ban thap byang yaki gol kawai hadin jong gawai pat upileru ula yo ban perki ye gajar bat hadu bo bisil uda put penwaino ka jingthap gol kalong san la ar gol bat ka dei ka ri Brazil ka la job ya ka de World Cup jong snam secha khandai spa san phopra ka dei ru ka sin ka ban ningkong du ye ka ri Brazil katno la dap da ka jingban bom la shu ban batai ka ken hun jong upile kila mare samadan bat kila ra ye u ha ka terpeng da ka jingban bom la shu ban batai ka dei kani ka jingjob kapala ra ya ka burom jong rui Brazil ha shitlup jong ka perthai ha kata ka khlmat ka bakhadu kadai hausnam seja kandai spa an ru phawai ya upile lapen kup burom bat pen bana ba udai u player u bakan saitam jong rui Brazil da u president jong rui Brazil ha ka to ka po bat ya upile la tip kum uta u player u bakan saitam jong ka perthai
bat ublayo ban tapru shibun ki gol bat ula kelalong u player u badang khna tam haga perthai ublayo ban tap gol haga world cup bat urang long tang ma u player ubala ban penjok world cup hadu kumba laisin kinthi kumta kane kadi ke jethu khana lingkot saphanga lindia jong upile na ukhna ubaduk tam sha ubru uba kaperthai katip bat bananam ya ke kerteng ke jonggu lada pi snow tanat ya kadi ke jethu kana snow bha sa like ya kani ke video blesibon tat hadu ikandu ha ke wepat ke video